Iroi tra ngai ku blei pi baro ha ka kerteng ka pathiang tam ka jong jisu te la don ki ba fuani nga ki ong blei pim judwai ha ba pi ai ga jingkren bat la don ru i bo ong yang wat ju pen slem ha ba pi ai jingkren na mala da jrong palat nyimla bangin sngap lut i ka jing hikai ki ba pi hikai te la don bo ong nga sa ai ki jing hikai ki ba kham lengkot te nakabanta ka jing hikai te kan don kapor ka ba ngahap an kren lengkot bat ka don kapor ka ba ngahap an kren jrong ye ka jing hikai hi ngamla ban pen lengkot la ne ngamla bangan penjrong habaro ki benta teng-tengan ai ka ba lengkot pat teng-tengan ai ru ka ba jrong te henrei ye ka jing duai pat ke e ka ba ngajule nadu bangala sedang hi bangan ai ka jing hikai leng ba ka YouTube channel shua bangan ai ka jing hikai kna ba ka nam ta e ka por ngaju duai shua bat ondala kut ru ngajuduai bat man la kasngiru ngaduai na kabanta jong pi baro ki baju pet ya kani ka jing hikai ka banga ju ai ngashim kia ban duai na kabanta ka jong pi kampat biang tang banga duai ha ka por ka ba shua bangan hikai la ne ondang la pen kut ringa yai duai na ka we ka por wat haba pi klem pa ki prayer request ru bangan duai na kabanta ka jong pi henre ngashim kia bangan duai na kabanta ka jong pi then nakabanta ki badon kami ki jing duai ki pakerpang un number phone ngala dep ai ha to ko wega video te pila ban shim nang to pila ban phone changa la fi don kam kanu ka jing pen shai la ne fi don kam ki jing duai bala da fi sngot ho ba fi yo jing kur khu leng ba ka jing kai ka banga ju hi kai na ko ka por te pila ban share she ki parlo ki jong pi na ma ki ni omma de jing kur khu te ni a pai bet bet ka tien ka jong blai te mata sing lawan ra ka jing hikai ka ba kam de yengi bangin that e ka long rin yeng jong no namar ba ha ka mensim ka jongi ki breu ka don ka mensim ka jong ublai ladangi that e ka long rin yeng jong no ka mot ni that yo blai namar kata wat ayengi bangin long ki bakum kita tenipet ayu ka Bible ka ong ini pet Genesis kal nong ka ba kendai ka record ka ba arpo hadu ka ba arpo nyo ayu ka Bible ka ong hadin kata unowa ula sedang ban long unong rep bat ula thongi ka bris owan ula di ru na ka om so owan bat ula buat bat ula sya len khut ha pedeng ka yeng jan jong u teu ham ukpa jong kanan ula yo i ga jing len khut ukpa jong u bat ula le ya tho haki baro arngot ki hemman jong u shaba teu shem baru japhet kilaya shim ya ga jan ko bat kilaya bo ya ka halor ki terpeng jong ki bat baro arngot bat kilaya yad hadin bat kilaya tap ya ga jinglung khoi ukpa jong ki bat ya ki khmat jong ki la pen phai da dien ken ba kin om yo i ya ga jinglung khoi ukpa jong ki bat unova ula ken det no na ka babu a jong u bat ula tip ya ka e ka ba khon khat du jong u ula le ya u te ula ong long balat tim yo kanan on long rau jong ki mrau ha ki himmen jong u bat ulo ong to long bala kor kuyu shem da utrai o bo blei jong a bat u kanan on long u shakri jong u blei un pen krau yu japhet bat un chong sa ha ki yeng jan u shem bat u kanan un long u shakri jong u pi hang ne haba unowa ula bu an ha ga jinglong priu ula le ya ka bakla ula di ya kataka so wan hadu ba undo buan te ula shalum khut baro shimien bat uni ukon jong upat uni uham kon khadu jong upa uni uham ula yo i ya kataka jinglung khut bat ula le komno ula le baniat ho ya kini ki hemman ki jong u baro arngon bat ka e ka ba kini ki hemman ki jong u ki la le la ya tho ba ki la phai da di ne ka khmat ka jong ki bat ki la tap ya u da ka jan ba kinom yo i ka ka jinglung khoi ukpa jong u ha ka jing shisha ya ka ne ka balale da kini ki arngot la da uni uham ukpa jong kanan la da ula le ya ka ne kini ki hemmen jong u kin om yo i ya kata hanre ma upat haba u yo i ha ka jaka bu on pentap ya ka jingle ran ukpa jong hanre ula let pen ban ya tho ya ki shaba hanrei ka basnu tenat pat ikini ki arngut wat haba ki latip ya kata hanrei kim shem la pet bat kim shem la yo i ya kata
kaba uni uham u balong u para khado jong u ulale Henry onda haba u nowa ula kendet ula tim ya u bat shem la tim ya u hang ni ngi I bala tim yo khon khado jong u kamut namar kapap ka jong u lahiar ka jing tim sha u khon jong u kanan ka Bible ke tho hang ni utim kabut utim sendan tang ya Henry latim wat ya kapateng benriu jong hamru namar balai namar ba ulathat ya kalong renyeng jong ukpa balada ya pai shaga jinglong jing em jong nga jong phi ya ka ne ka wei ngala ju yo I bha ba ya ka ne ka wei ngi don kam bangin kiar ba ka ni ka jing hikai kalong ka badan kam adu kata lada phi yo I ka jing le ran jong no lada kile kanu ru kapop lada pi yo I wat ai pi ba pin let na ka we ka long yeng sha ka we ka long yeng ban ya tho ya ka ta ka e ka ba ja ha ka yeng ka jong ki wat ju kwa ban that khana ya ka e ka ba ki le lada pi la long ki nong hi kai ki ba pi la ban hi kai let ban ya slok bat ki ba wanam pet wanam yo I ka jing lung khwet ka jong ki kum ba ki ni armut ki la le ushan bat uja pet ki la le kum no ki la ka no ya ka khmat ka jong ki la bo shadien ki la tap ya ka jing le ran ka jong ki ai ba nga bat ma phi ha bang yo I ki nong pop ba pli ki bala le ka pop ka ba idli sak tak no kat no ru wat ai yang ni bangin let ban that khana sha ki breu lada uni u ham sheblet ban ya tho iki himan ki jong u kini kin tip ya kata Henry ula let ban ya tho la shisha kini armut ki la le ya ka badai kim shebla pet Henry ki la tip ya ka ka pa ula le Henry long bala kur khu shisha lada pi doni ka ni ka jinglong jong u ni u shem bat u japet ha ba yo I ka jingle ran jono kitab ki pen kup jan kim kwa ba kin that khana ba ki wei pat kin tip Henry ki ba bon hi ngala jio I ba tang I wei I tip Henry tang shi phang ka khana kala poi shadu shano tika ta ka long ka ka ba sngo si ba ka long ka ba bakla lada ja ka ka jingja ka ba sngo si ha yeng ha sam jong phi ka no ka jing le ran ka ba ja ka yeng ka sam ka jong ni nyele kat bala bandarap jot ya kata baki breu kin tip ya kata ka bala ja ka yeng ka sam ka jong phi la ne ka jong ni te ba leipat ha bangi yo I ka jingle ran jong ki wengi kwa ban that khana namar katangin kiar na kane lada pilong kita ki breu ki basngo tanat ban that khana ka long nyeng jong ki wei ngakwa ban ya thu ye phi ka jing tim ka ap ye phi komba nowa ulatim ya ka patang benriu ka jong u ham kum ta kan wan ru ka jing tem ha ka jing em ka jong nga ka jong phi teng ni la long kristan bali ki kristan ki ba bon kim yo mat e ka jing kar khu namar ba kim tip bhai ka lanti ban ya ha ba ki yo I ya ka jing jot jong ki wei ki sngo tanat ba ban let pen por khana ba don le ki breu ki ban nang pen he ru ka jing le jong ki ka dang dai tang khan dia nre ki la nang pen he namar kata kalong ka ka babakla kani ka jing hikai ngakwa bakan rung ha ki jingmut ki jing perkhat ki jong phi ha ka donor ka jong phi balada phi shem nang ne sha khmat ya kan no ru ka pop ka ba ki breu ki le lada phi la ban hikai ya ki let ban ya slok bat ki pet da ka khmat ka bakin jaman sem wat nam yo I ka jing le ran ka jong ki Henry let ban ya slok ban hikai ya ki bat wat jumlien man that khanai ka long yeng ka jong ki wei namar lada phi that khanai ka long yeng ka jong ki wei lada kan jale ha ka jing em ka jong phi ha ka yeng ka sem ka jong phi ha ka patang ben riu ka jong phi kan long kham arsya e kata ni dang hap kha ni dang hapun ni hap an don ki khon ki ti ni don ki khon ki ti kam de ni bangin pet than ni ki wei yo ba ka wan hap ban ha ka long yeng ka long sem ka jong ni namar kata ai bangin long kita ki breu ki bandom pet ya ka jingduna jong ki wei bat ki bandom that khanai ka jingduna jong ki wei lada phim pat la pat ban hi kai duai ha ka bari na ka banta ka jong ki Henry wat julet that khana namar lada phiyo I kat ukpa ya la ujong khon udang la ban tim phi tharai lada philet ban krans new ya ki breu phi tharai ka ta ka jing tem kan nong wan ha ka jing em ka jong phi
Tela da pi kwa ba pin long ka breu la ne u breu u ba dap da ki jingker khu ki jong u ble sngo bha what do let ban ya thu khana shanu shanu teng teng ki padlock ki ba pile ye palat pi ong wat nam ya thu yeno hanre itoru yong wat nam ya thu yeno kamot katu ka khana ka poi na ka wei ka long yeng sha ka wei ka long yeng na iwe ibreu sha iwe ibreu hanre ke ei ka ba pi don kamban le ya thu show play bagi tu ki breu kin yo ya ka jing kala ka ba mon katakan ketika ba play usyam sngo ba hado kata ka bhai bangin de that khana ya ka long yeng ko jong ki wei hanre ai ba phin ya thu jar jar ha khmat jong u play lada phila ban hikai ya ki hanre what jumlien man that khanai ka long run yeng ka jong ki we na ma lada phi that ka long run yeng ka jong ki we ha ka we ka si kan sawan ja ha ye ka jong phi bat ngangat phin sngo si lada ka ja ha ka yeng ka jong phi te kumba phi buram ya ka yeng la jong kumba phi da phi ker phi sumar phi darab jot ya ka yeng ka jong phi ai ba phin daru ya ka we pat ka long yeng ya ki we pat ki breu duwai na ka benta ka jong ki wat nom klet ya kane ka wei bangi baro ngi long ki khon ki jong ble bat baro ngi long shipara ha ka kerteng ka jong u ba wat nom klet ya kane ka wei ba ha ka hapo ka men sim u wei po wei u breu don ka men sim jong ble namar kata wat jule ya kane ka ba phin pin ngau si yo ble da ka ba phin that khanai ka long rin yeng jong ki wei lada phi nang ban buram ya ka long rin yang jong ki wei kumba ka jingker khu ka wan yo ham ma yo japhat kan wan ha ka jing em ka jong phiru ha to phim sngo tanan phin em ha ka ni ka prthai phin dak de ka jing kman phin dak de ka jing sngo ba phin dak de ka jingker khu ka jong blai te lada phi kwa e ka jingker khu le e ka ne te mata ka si ora khandia ini ji hikai bat na ka wei ka por she ka wei ka por ne le ban wan ra ki jing hikai ki ba phin sngo tho ba phin le bat ngara kwa e phi ba phin pen tre kam ye kane te na ka benta ka buram ka jong blai to ble un kur khu ye phi ye ro itrai